Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Tang Maria Sdang Snem Thymmai. Kila don bun teli ki Shaka ki belasha tu na ki Jaka baper hakane ki jela. Kini kilong katukan ni ki Jingshah tu ki baki reo pajba kila ujor ejar sa ki pulet ya ka baki pulet kila penmi ha ka website jongki. U Boniface Makdo ula ujor sa ki pulet ha ka spautrek u kelalingkon arajar apun reo. Ba ki runar kila tu ya ka skuta jong u kapatan your registration number ML10D 0945 na ka jaga sa jong u na lom basuk nong Thymmai shalong. U Timothy nad ula ujor bahaka pratarek ukalalingkot arjar penrio ki runar kilatu ya kaskuta jongu kabadan your registration number ML05U 5361 na kajaka sa jongu namadan rating block i. U marpen karkungor ula ujor bahaka spautrek ukalalingkot arjar penrio ki runar kilarong tu ya katuk jongu kabadan your registration number ML05ED 4015 na kajaka sa jongu na latkse. U moving star makri ula ujor bahaka khatwaitarek ukalalingkot arjar penrio ki runar kilatu ya katuk jongu kabampat don number plate na kajaka sa jongu namadan rating block C.